ki nongïalam jong ka seng kur Jana ha Ri Bhoi District, lyngba ki nongïalam bad lyngba kane ka khubor ki pyntip ba ka dorbar kur kaba hynriew kan sa long ha ka 22 tarik u Lber 2025 ha ka shnong Umden Umsait Prah ha Umroi, kaba yn sdang naduh ka por 10 baje mynstep. Ki nongïalam kur ki khot bad wer ïa baroh ki kur Jana kiba ha Ri Bhoi District ba kin ïa poi ryntih sha kata ka dorbar kur kaba ju long shisien shisnem, kaban long ka jingïalum lang ïa la ki para kur para jait bad ruh ban don ka jingïatylli hapdeng ka kur na ka bynta ban pynbha ïa ka long kur man kur. Kine ki dei ki kor computer kiba itynnad bad dur bad dar. Ngi die hajan eh jong phi hangne ha dukan jong ngi, ha Nongpoh Town Shopping Complex, ha Rishan Enterprise, ha ka kamra kaba 101. Refurbish laptop bad desktop. Phone ha u number 8132048854 lane 8837274267. Skills Meghalaya. Ka lad sengkam ïa ki samla, North East Institute of Professional Studies ha Ri Bhoi. Haba skhem ka lawei ki khun samla, skhem ruh ka jylla. Rainbow of Sound Music Academy kaba don ha ka shnong Mawbri, Ri Bhoi District, ka music school kaba ju pynlong shisien shi taïew ha Little Flower Higher Secondary School, Mawbri. Ha ka sngi Saitjaiñ naduh 10 baje mynstep haduh 4 baje janmiet. Ka pdiang sngewbha ïa phi baroh ki khynnah kiba naduh 7 snem shaneng, ïa ki samla, ïa phi ruh baroh ki longkmie longkpa kiba kwah ban ïoh ïa ki jinghikai jingnang shaphang ka music. Ha kane ka music school don shibun ki jinghikai kum ka guitar, keyboard, duitara, ka bom, ka ksing, ka drum, Indian vocal, Western vocal bad Khasi vocal. Kane ka music school ka ju pynïaid ruh ïa ki street performance bad ki concert ha man la u snem. Kum ka dak jingai jingshlur ïa ki khynnah kiba wan pule ha kane ka music school. Te paralok baroh, wat nym pynslem, wan ban shim ïa ka admission ha kane ka music school. Phi donkam projector ban pyni film, ne phi donkam projector na ka bynta ki awareness program jong phi? Phone sha ngi, ngi ai wai sha phi. 8731961273.